Jim Jerwais sedang mas Bakhuid nomor Lait-ïa Lait-ïa Lait-ïa. Hagenegi ukirish Bakhuid tongin duai nagabenda don Mawkhlam yauren badan hapadeng jimpang ke bajur induai nagabenda ikong Elizabeth badan hapadeng jimpang ke jingshitam duai ru nagabenda irki even field imarwain but idon hapadeng jimpang batia ha ICU Duairu nabenda Fridalin Karmau ba reke ba dap shisnem janga jinklad jung. Kohimen kopera tongin sngo yao jisu nagabenda ganega Sngi kamdame hakaba ka ri jongi karake ya ka Sngi borom jonga ka Republic Day hakaba ka ri kalayo ya ga jinglai lud pura bat kala stam ban sen sharhi dala ki jonge ain ka rol nginang sngo yao jisu nagabenda ka ri jongi kabapenim yangi kabapsa yangi Minang IT abaro ka jing don kam jangari bakin don ka jing yatali bad ka jing light luit niam hagari jongi giduai nagabinda ki bapangi bashitam giduairu nagabinda ka jing yalum lang jongi ramba jonga disease baroka way nadu minta ka Sngi adu Sngi berlai baka bor jisu namban khiar halo jongi vei pai vei ki baban sa hangne ki baban ban yashimenda ki program kabapiniaid ha kerteng upa barukhun badomen siam Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi uji sukris bat ka jingi jongo blai lem bat ka jinga sulak jongo men siam Bakhuid kindon rengka bat pi barro ringkat batiru ko himen ko para tongin sangesh por ban puson halaga men siam jongi hato ngilong gi balai loid hato ngilong kiba im kum ki kon jongo blai kie kita gi benda kabangim sngot lai luit haga jingim jongi ki pop jongi ki jing tala jongi ki jing tuna jongi ki jing kwa jongi ki jing sarang jongi nginang IT hab jisu ya baro kita gi jinglong kabasniu kabangi so tu bangi don hapo jongi kaba pelong yang iban laptop bunsi karpadio jisu baun pelai luit yangi daga borjung jisu eat pelai luit yangi na ki pop baro pelong yangi ki kun jame nga pelang au ble pardon bor baro bada happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jimparka da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ki jingle pala janga da ki jingle pala janga da ki jingle pala bakrao janga
Namar kata ngakarpadia ka Maria Bakhuid, kabaya isa ka teisoti, yaki angel wat kiri koi, badia pi ko himen ko para, benduwai na kabinda jonga, hautrai ublay jongi. Ublay badon bor baro ni sune yangi, badendala map yaki pop jongi, punyalam yangi shaga jingi mbam jukut. Amen. Thohdieng nia duwai, ni duwai nagabinda kari jongi, nagabinda ka jing Lait-ïa kari, kam dame ka jing Lait-ïa niam, bat kum juru baro ki rayot jangari kinio shisha yaka jingid jongu ble halo jonki. Ni duwai ru nagabinda ka jing alum lang jongi sang ramba jongadaisis. Bakalong kabasay so shisha haka jingim jongi haki ingasem jongi. Duwairu nagabinda baro ki kun jongi ki ben sayato haki nigisngi. Duwai nagabinda balari simli ko worker jong ka retreat center. Kumjuru nagabinda ben stier door balong ru balatrishtam nagabinda ka sender baka boro try kan man yar halo jongi kat baki pin kray nagabinda ka jingyato. Ni duwai nagabinda ki bapangi bashitam baro baka bor jisu kandang tray kam halo jongi baro. Koblay may uba bu rendi yakie kie baro katkum ka saindur bapla jame tos ngausane ben pediang yaki jingkar pa jongi kibangi pa shame nagabinda ka ri jongi ba da ka jing shambang jongi nang yalam jonga bat ka jing yatali ki nong shang snang jonga yan wan lam ya ka jing jai jai bat ka hok bat ka jing man bha bayaine kan wan bat ka jingsu da utrai jongi Jesu Kristo kuon jame uba im bat sancha renkat bat me ha ka jingelang kawai jongamen siem Bakhuid ublay junom la junom Amen.
Kajing puli nakashiti baningkong Paulus Bakhuid siya Timotheus. Ko ba ningkong ngakentu ban penlong kijing kerpat, kijing duai, kijing yasat lem, bat kijing aingu nakabenta ki beriu baro, nakabenta ki sim, bat kito ki badan ha kabor, kenang bangin dupla ban kajing kabajar jar, bat kabajai jai, kabariu blay, bat kapadan burom nadong syadong. Kani kalong kababha, bat kalong kabalapidyang sngobha hakmat ublay unong pen jangi. Ubakwa baki beriu baro kin lat bat kin yo kajing tip ya kajing shisha. Naba don uway ublay, bat don uway uksiang hapadeng ublay bat kibriu. Ukris Jisu ubalong ubriu, ubala IT yalade kum kajing sius pa nakabenta baro. Kasaki bala ay hakaya kabadey. Nakabenta kani lathong yanga unong yalap bat u apostol. Ngayat hu ikajing shisha ngam lamler. Unong hika yaki gentle ha kajinget bat kajing shisha. Ngadakwa bahakaman haman kijaka kirangba kinduai da kabara shajrong yakikti kibakhut klem jing bitar ni jingenya. Kaktien jong utrai. Ni sangu yau blay. Nabar nyospa propusang. Nyospa propusang. One lam should dry, even real one lam should dry. Your ganamban purong. One lam should dry, kitnya ayin utray. One kirwang lagamu lagadem. Jingwai jemai, dorwai utray pertay baru. Hanakasi kerku kerteng bacik penim jongru. One lam should dry, even real one lam should dry. Yaga nambal purong. One lam should dry, kitiknya hayin utray. One terwang lagamu lagadem. Agi gentle, ben benagi kampala utray. Utray badai, yaro batik nalogi play baru. One lam should dry, even real one lam should dry. Yaga lamban purong. One lam should dry, kitiknya hayin utray. One terwang lagamu lagadem. Hallelujah. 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 Do pensil tu kumno ban rake yaki adong jong me. Ban ngan puson yaki kampala jong me. Hallelujah. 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 Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat Kajing puli naka gospel Bakhuid kat kum uya anis. kabrong U Jesu la ong hakiju ki balangait khapu lada piaisa hakatin jonga perlong da shisha ki sinran jonga
But pen sa tip ya ka jing shisha, but ka jing shisha kan sa perlai luid ya pi. Kila jibab ya u, ngilong ki kun ki siu u Abraham, but ngimpat jur long kimrao jongno. Te kumno me pat me on en sa perlai luid ya pi. Ujisu ula jibab ya ki, shisha nga ong hapi, jaru bale pop ulong umrao jongga pop. Umrao sa do haying, henry ukun te usa shi juno. Te lada ukun upalai luid yapi, pensolong ki balai luid da shisha. Ngatip pilong ki kun kiksiu Abraham, pinban pitap ban penyap yanga. Namar ba kaktiin jonga kamdon jaka hapi. Nga kren syapang kata kaba nga yoi badupa jonga. But pipat pile ya kata kaba pila yusnu na upa jompi. Kila jubab iawu u Abraham ulong upa jongi. Ujisu la on haki lada pilongi kun u Abraham pinjindalale ya kaba u Abraham ulele. Henry minda piyawat ban peniap ianga. Ubruyu ubalakren hapi yaga jing shisha. Yaga bangalayus ngo na ublay. Kane kamde kaba Abraham ulale. Pile yaki kam jongu upa jompi. Kila ong hau ngimde kikun pongka. Ngidon uwe upa ubalang ublehi. Ujis ulapaik tin yaki. Banda uble ulong da shisha upa jompi pinjinta idianga namar ngalami ban ngalawan na uble ngam shimwan dalade henry mau ulapa yanga ka gospel John utrai Kecira eme Chris. Ko himen ko para pait hautrai Jesus Christ minta kasngi ngikin mau ia kari bair jongi barka jinglai luid kaba kalayo pediang lemba ka jingdon jongi nong senshar lajong barka ain ka rol kabate ya ka jingim jongi hakari jongi bad ngiyosngo naka Shiti ba arjongu Paulus bakusha u Timothy bakendu iangi bangi de ben duai nagabinta kinong senchar jongi nagabinta kis jongi kenamba ngindup yo jinglai luid kadbang idang lap kano ga jinge lesena kari jongi ngimde ben knyum bin ban ngide ben paisha uble daka jingang nud kaba shirhem bang ban bandra yaga jingsu Banmanra yaga jing kumen, banmanra yaga jing light luid, badman pindap shoin yaga donur jongi nong senshar jongi baro dakane ga jinga e jongo blay jingit ka jongo blay kane kalong ga jingkundu u Paulus Bakhuid namar ladangim duwai ladangim kershan yaga ri jongi daga jing duwai ladangi patangi jingkinium suda kanum don jingkala te lada omdon jingkala hagari hakano kano kabinda kan sakata yaga jingim jongi te nakata ka daw ko himmen ko para ngideben yai duwai naga binta ka ri jongi namar kadbanang light luid yaga ri ngiru ngisnot light luid lang bat ka ri hamalla ke binta kabayade bat ka jingmane ubale ka jing light luid niam kabayade bat ka bamgadi kabayade bat ka jingim jongi ha ka ri nakata ka daw ngideben id yaga ri ngideben duwai naga binta ka ri kenampa ngi ke ba trang yaga jing light luid in se yopidiang yaga jing light luid da ka bor jungo blai haga jingim jongi nanda habangi peit haga gospel minda gasgi kasur kabasawa kalong shapanga jing light luid bad bandup long ke ba light luid ujisu ubu hakama jongi yaki pang kabangi de ben pindep haga jingim jongi niosngo ujisu ong lada pikwa ballong ki sinran jonga kakatin jongo bale kade bandon hapo jongi kaya kaba pelong yangi sinran jongo jisu kalong kakatin kaba ukren
bad ka ketin ka pelait luit iagi banlong ki sinran jongu Jesu Christ ngide banlong ke balait luit omdun mano bala ban kot yala de iagi sinran jongu Jesu klam dak shashkor yawu klam dak kongu yawu klam dak eat yawu naga taga daw Jesu ong ki sinran jongu Jesu ki kongu bad ki shashkor ka ketin jongu paladangi puson shushu nilaban yo I Jesu ong ka jingshisha ka ketin ka krensangi ya ka jingshisha bad ka jingshisha kan perlong yang ke belait luid mano balaban yalam yang isha ka jingshisha ya ka bangi pule ya ka bangi yosno mendangi habanang soto haba ujisu udon bangi nengilaban nong habangilas tang ban imbadu Jesu nginsus tang ban lait luid kelam ka jingim badu Jesu ngimla balong ke balait luid tinaga taga daw ko himmen ko para kadbangi dang pediang ya kaktin chung utray kadbangi puson ya kaktin utray kadbangi id ya kaktin utray kadbangi kongu ya kaktin utray ngidang rung hapo u Jesu namaru Jesu long kaktin bad ngidon kampan snabutu hangne u Jesu kren shay kadar ngi haban long kiba koloy ban ngeit ha kaktin utray ngide ban pediang ya kaktin utray ngide ban ngeit ya kaktin utray bad ngide ban im ha kaktin utray kane ka longa jingkor jongu Jesu ha kane ka jimpule ka bangi pule menda namar habangi pediang ya kaktin utray habangi ngeit ya kaktin utray habangi im ya kaktin utray ngin salong ke balai luid namar bale kaktin ka wanna upa kaktin ka bab seiso kalangu Jesu Christ bad kaktin kaba yarap yang iban ngeit ulong uben siem Bakhuid kini kilong ke jing tre kabang ide ban soto ban pediang e kaktin kaba mud pediang ya upa ban ngeit ha kaktin kaba mud ban im badu Jesu kenambang indup long ke ba seiso ban nangda ban im had kaktin kaba mud mano ba yarap yang iban im ya kaktin ude umen siem Bakhuid ude umen siem Bakhuid yarap yang i ban im ya kaktin utrai lada omdon umen siem Bakhuid hapo jongi ngimla ban im ya kaktin utrai kaba mud im badu Jesu manu ba yalam yang i shagane ke jingya de badu Jesu bade umen siem Bakhuid habangi rung hagane ke jingya de bad u Jesu ngin salong ke balai luid nakata daw haba u Jesu ula kran ya kane ka kendin shaki padisi haga jingya kran bat ki kai ka balajia ki padisi kilas modom kila ong ngilong ki bri balai luid bale piwan kran hangi kum kane namar ki ong ngilong ki bri balai luid namar ngilong ki kun jongo Abraham ngimdon kano ka jinglom raw hapo jongi but Henry haba kila ong kumne kilong ke balai luid ngitip haka por baki kren kumne ngilong ke balai luid mano basenshar ya ka Palestine mano basenshar ya ka Israel haka taka por bade Rome te daga jingshisha ki kim shimla kren ya ka bade ben kren namar kidandon ka jingang nod ka ba palat hapo jogi ben yo mar jinglai luid naga jing senshar jogi nong Rome Henry haba kila keren badu Jesu ki ong ngilong ki balai lui namar ngilong ki kun jongo Abraham Henry kim patlong ki bas lai lui shisha wad haba ki yatainia badu Jesu nang tau Jesu la yai bateng ban ong hoit lese pilong ki balai lui ha ka ri lese Henry pim patlong lai lui ha ka men siam jombi hang ne Jesu keren hangi ar jai ki jing lai lui Lesa don bon ki bru ki ong ilong ke balai luid ladangi pe saudong don bon ki bru ki ong ngim don kam ubleishu ngim don kam mani ubleishu ngim don kam ban duai shu ha uble ngim don kam ban leit mashu ngim don kam ban leit sakramentshu ngim don kam ban leit plapopshu namar ngilo ngis ngaulai luid ngim don kam uble don bon ki bru ki bastang ban im hagane ka dor ki ong agnostic ki bam ngeit ha uble ki bam snow don kam uble ha ka jingim chunky bad hangne u Jesu pat ong wat baro ki ba ong im don kam uble ki don kam uble naga benda ka we ka kam kalong ka jinglai loid na ka pop lese ki bru barispa ki ong ilong ki balai loid
kat kabangi don kam ngilaban tid kat shabangi trang ban late ngilaban late ngidon kaspa ngidon gejing start ngidon nadong shadong lese kiong ngilong lai luit namarba ngilaban le kat bamon hakene ke perte ladaki ko aban tid yeru kilaban tid namar ki biang kapisa kilaban le shanuru kilaban le namar ki biang kapisa kilaban le kano ka kam namar ki long ki bastard te ki ong namar ki kam ki bale namar ka jingkwa namar ka jing pindap ya ka jingkwa jongki ki ong ki long ki balai luit en reuji suong ya kum kita ki briuru pimpat long ki balai luit namar wat haba pi bam pi di pi le kemen pi les ngoba pi le kachaba pi kwa pi don hapo jombi kawe pat ka benda kaba pelong ye pi bakia kata kalong ka jinglong jongga pop ki brio ki bale pop lese don bon ki brio ki ba im haka pop ki les new ye ki veipa lese ki kelalong ki ba sarong badu jisu peit ye ki badu ong lese pis ngau sarong na mar pidon nadong shadong henry nakaliang jongga pop pimpat long ki balai luit pilong rao bon ki brio haka nega juk ka ba menda kilong ki im kung ki mrao bad ki im haga jing sosi ngilaban yus ngo shapangi kana jongke brio barispa bale komen baroshisngi henre permit pat kim juyotia ban yotia don ki brio ki bashim dawai don bon ki brio ki ba ti dawai ban yotia wat ya ki rispa namar haga jing dia jongki kisngo kia mensiam ha lor ki baro ki bakile kabangi keren ya kataga benda ko himmen ko para don bun ge brio kimbat long ge balai luid ka jinglai luid kam shimut kaspa ka jinglai luid kam shimut ya ka jingnam ban le ki kam ki jam ka jinglai luid kam shimut ya ka jing nang jing start ka ba pidon ha ka pertai ka jinglai luid kam shimut pidon ki ying ban sa ka jinglai luid kam shimut pilaban late katba pimon henry jinglai lut bashisha jisu keren kalong jinglai lut jakamen siam ban light lut hakamen siam ban light lut naga pop ujisu ong pide ban pediang ya katin pide ban pediang ya upa pide ban pediang ya jisu bal ubat pinseiso ya katin pide ban pediang ya men siam Bakhuid ubat pengait ya ngi ban pediang bat penia dai badu jisu dai lemba men siam Bakhuid ngi imbadu jisu ko himmen ko para kadai lemba ka jingim badu jisu Chris ngilaban light luit naka pop haba katsa bau jisu anrum hangda kadon ga jing light luit namar ka pop ka isi ka ting ya jisu hakene ka yu Chris Bakhuid kawe kaba ngide ban duai jisu pelai lut pura yangi namar kalam ka jing light luit men siam kalam ka jing map yaki pop kam mendoi yangi ban im halor kaspa kalam ka jing light luit men siam ngimla ban kemen shisha kalam ka jing light luit ba shisha ha kemen siam halor ka pop ngimla ban poisha baning tina kata kadau ko himmen ko para uji so persyang ban pensautu iyaki ju bat ki piracy yakane tang ki ba light luit kilong ki kon jongo balai kito ke bambat light luit kilam rao kli alade puson alade hadu katno ngilong ki mrao haka jingem jongi haba uji su kot yangi balong ki kon jongo jisu ba it kardo yangi but one pelai lut yangi naga jinglom mrao jong ka pop ngilong ki mrao jong bun jet ki pop kin ju do no naga jingim jongi hen rangiong ngilong ki balai lut tang ma me marwe melaban yarap yangi pa yakatin jome pen seiso yakatin jome pangin pediang yakatin pangin im yakatin but nginang ngeit hakatin balong shisha ka daw ten rai jang jing lai lut en yaro yau trai Jesus Christ Amen. ko himan ko para tengin pla ya ka jing eit ka jungi ngangeit Au blei pa pen bor bara nong thau ka peneng ba ka thamjo but how Jesus Christ kun amarwe chunu
utrai jungi ya bara laut namen sim Bakhuid ya bara khana kamaria tesoti bala shalabain popon Dios Pilatus la sana arpna yabu la yap la ter yabu la kia shakibaya kagasni kabalai la bipan gibaya ula kia shabening shang shakamon play pa padan bor baro nang daw man pad man bishari kibayim bagibaya ngange thau men sim Bakhuid hagabalang Catholic Bakhuid hagajing yasulok iri Bakhuid hagajing map igipop hagajing mi pat kado hagajing imbam jukut amen. Laispa Dripun Drip. Taya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kan long ka ba pdiang hun ha ublei upa ba don bor ba ro to try pdeng jingkinia ti jongpi nak benta kecil ro pdeng jemu Kajing mentoy ni pada kabalang Bakhuid jemu parok kowe. ta peit da ka ba spoon ko trai ye ki jing terwa ya ke ba ki pait ba light lui ki wanra kum ka dak jong ka jingai ti jongki hame ba to ai ba ya ka jing terwa ba riu blei jongki en pinyaso ba ka jingkinia bam chikut ukun jame uba im percent sha junom la junom amen utrai undon rengkat bapim Ringkat talking to you ya la ki donut ikan tiwi ki shaw try. tongin ya aingu ya utrai ublei jongim Kasyang hok bat kadai. da shisha kalong ka bashong hok bat ka bade kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ ubala pelait yangi naga lingkor jonga pop bat ka jingiam da ka kamba pela jonga jimaya paska jongu da ka ba khot yangi shaka buram ba enjer kerteng yangi ka jait benrio bala jit ka jinglong lingdo bakin jas em ka jait benrio Bakhuid upait bala pin kerpang nagabinda jome uban penbana hamalla ka jaka yaki kamba jome naba melakot yangi naga jingdum shaga jingshai ba pala jome but namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkengel ki kes em bat ki hima but baru ki pait berlin bat ki bor janga beneng ngirwai yaga jingrwai ya ro yame bat ni penbana kalam sange Bakhuid Bakhuid to try Bakhuid ublei ki pan beneng bat kerteng ki dam da ka burong jombe. Cry Hosanna Shatrom, cry Hosanna
Kohimen ko para tongin karpari o min siem Bakhuid haganega por ba unduk wan kiar halo jangi rangkat badan upu bat kawain bangin dup yo pediang shisha ya kajinga e ban long ki balai luid ban ngeit hau jisu ban pediang yewu ba undup long basiso hapo jangi bangin dup la ban pindu ya ka pop shi sundon na ka jingim jangi tuai batrang badai tilut ya ka ta ka jinglom rau jangka pop ka badon hapo jangi Darshisha melong Bakhuid kotrai katame jong ka jinkhoid barrom Namar katangi karpadia me to pen kuid pen kantang yakini ki jingtarwa jangi da ka bapa ye mensium jame kum ka umje halo jangi bakin kalalong yangi kamet bakas nam jangotrai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shem ya opu bada ka baingo yame ula kedia yavu badulai halage sentran u om to shim batabam nakane pi barro namar kane kalong ka med janga ya ka banaiti naka benda jampi Hakaju ke rekomenda lalebam ulashim yaka kuri bada kabaingo biang yame ulai yaka halage sentran u ong to shim batadina kane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam chikut yaka ben penmi nagabinda jambi bad nagabinda ki babun nagabinda ka jingmap ikipop to le yakane ban ken mau yangam ko snam bakardor jongo Christ to pen kuit yangi pen kuit yaki men siam hadim pen kuit pen koi pen kya yangi na ka jimpang na ka jingshutam yada yangi na ubamen ka jimmaya jong ka jinge Katasin bani bamyune bani dinakani kahuri Iban binata ting yam jong mi kutrai Tat hadu mengwa Namar kata ngi ke ba penmenda ya ga jingiap bad ga jingmi pa jungu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit benyang hakamat jamme bad ban shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame bangi ke bayo benda hakamet bad ga snam ukris ngilong ke bela penyatli ka ve da omen siem Bakhuid Takan mau ko trai ya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka partei but penjana ya ka ha ka jingi rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvin Bishop jangi but baru ki lingdo but kirinium takan mau lemru ya ki himen ki para shinrang but kinde ki bala yotia da ka ba kermen ya ga jimmi pat ikan mau ya baro ki bayid batoin jangi ki bala klat na pedeng jangi duai na bendai predalin karmau but baro ki mensiam ki bamdon mano banduai hadim bin kui badia baro ki bala klat no haga jingisne jamme to pediang ki shaga jingsha ka kama jamme to yisne yangi baro ngi karpad yame barengkat ba kamaria te sudi Bakhuid ka kami jangam play u joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baro ki rikuid ki bala pensoba yame pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut but bangin ro but pindon buram yame da ukun jamme u Jesus Christ
Dau lembadu badhau Kalong hame ublay upa badon bor Hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid Barok kaburambat ka jingyaro Junom la junom Amen. Kohimen ko para tongin duway kung ba uji sulahi kayang iban duway nagabinta ka regioni pangindon ka jing light luit niyam pat baon ro ki kun ki basong ki basa hagari ki long ki balai luit na ki pop pakin pediang ya uji sukung nom penim jongki haga jingim jongki bakin shashkore gaktin baro kin long ki sinran jong uji su kopa jongim ba habening ka long ka Bakhuid teng jome kanwan ki ma jome ka long ka mon jome hat ndo kumba habening toy ngi minda ka jimbang jongi ka bahala kasni padama ngi grengkang jongi kumbang ngi rungi map ki beles niu yangi padwa delam yangi shaka jimpen shoy en rei to polite ngi na ka was niu to polite ngi ko try na ka jing sniu barra ngi karpat baha ka jing spoon jamme to ai jing suk jing sign ha ki sngi jongi kanam ba da ka jing arab ka jing snei jamme ngi light bara bona ka pop pan ngi yo jing da na ka jing jin jar barra kat bangi da ngap kemilin dia ka jing men Bakhuid pat ka jing wan pa jong nong penim jongi o Jesus Christ Namar ka zongme ka long kaima, ka zongme ka bor ka burong, junam la junam. Kotrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jame ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jing ai janga balang jame bad ha ka jing spoon jame to ai haka ya ka jing suk bad ka jing yatle ka we kat kum ka mon jame mami uba im bad basensha junam la junam Amen. ka jing suk trai kandon barabor renka but pim Ringka bat dap pir. la ka jing ido Christ tongin yai ngu markelia Kukun lang rodu play, making keep over day. To so sinayani, kukun lang rodu play, making keep over day. To so sinayani. Hakami ukun lambro jono ble hakami ubakit na ka pop janga parte sukito ke bala kocha ka jinkawai jang ukun lambrot Kukandrat ngamlong basang hok pemandrong kokayeng sunga. Reish ang tanah kertin kamunsif sunga sakiahi.
benda pen yang atrai daga jingi jins pun ba jingi snai ngam jan shu me kwa jingi ya jingi thang amira thase da unga na po mansia mi pendap shonya kakuri jonga mi pendap shonya kakuri jonga ya ungan ho ha ungan snow ya nga unna un om ben bukho maro shilente jing im jonga ngan sa im na da na le kumta mi benda ben yang yana Ablego pa, ablego kun, ablego min sim Bakhuid. Ngis ngongo yame nyagabinda ka chingir spoon jame. Kabamela tese halu chungi vai pai vai lemba kene ka communion Bakhuid. Hagabang ilayop. Pediang such a scene ya ka met bagas nam chungu kun jame. Ko jisu bayid. Wan hapo chungi vai pai vai. Perlong yangi ki balai loy. Perlong yangi ki ba board yame. Perlong yangi ki sinran jame jisu bayid. Bangin dop lai loy nagi pop jangi. Is auto ka jisu ka ting talot hapo jangi. Lai loading nagi pop. Pen koi pen kiaro ki bapang ki bashitam. Taya baor ki brio batalot. Kitai ki brio ki bala sakama. Kitai ki brio ki badon hapuleng ki jinglom marao janga pop. Pagi jing seniyo. Ai bagil langi balai loy daga bor jame jisu. Kanta me ki ri jangi baroka wengi aiti. Malage jait pen brio haga ri jangi. Ai bagil langi balai loy daga bor jame. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia Dubai. To ai kotrai bakumbang ilayobinda ha kamet badgas nam jungukun jame. Ngin laro ban board yaga nuksa janga jing shakri jungu ban ngin shem yaga jing suk jangi ha kaba len lade da ukres utrai jangim Amen. utrai undon ring kad bat pim Ringkat ngu yaga kle jombi karpad yaga jingar kuna utrai to blay badon bor baro un karku yaga ri ba ir jangi daga jing suk kaba netsa kaba shong nongrim ha ka hok daga jingade jimmod bat ka jingman bha ba shisham Amen. to un pe disne yakin yalam jongi badunai men siam yaki ban board yaki babha daga jingyo I jingai bat ka jing slor bas kem Amen. to un kring yaki parari jongi shaga jingir jongu badunai haki ka jingor long ba shisha jonga jingang nur jongkim Amen. blay badon bor baro in karko yapi uppa badukon badomen siam Bakhuid. Amen. Ya lesuk ben bana ya kubar babha jung trai daga jingim ga jompim. Niswo yable. Number laispa arfupra. Laispa arfupra. Telang yang ibu
sim Bakhuid. Kumba lalong kubamening kong kumjut mentau barabot junam la junam amen. En je roi je trai Jesu Christ. Junam la junam amen.